Ka jingïakhih shah thngan jong i Kong Brinda Syiem ha kaba ïadei bad ka surok na Nongpoh sha Umden bad sha ki spah tylli ki shnong ka la nang ïoh ïa ka jingkyrshan ha kaba mynta ka sngi na ka liang jong u Syiem Raij, ki Dulloi bad ka Syiem Khynnah ki la wan ban ai jingkyrshan ïa ine i longkmie iba la shong shah thngan ha khmat Additional Secretariat. Na ka liang jong ki, ki la ong ba ki ai ka jingkyrshan ïa i namar ba kim lah shuh ban batai ïa ka jingsniew jong kane ka surok bad ka la ïai paw ryngkat khubor na ka por sha ka por. Kumta na ka liang jong ki, ki wan hangne ban ai ka jingkyrshan ba radbah ïa kane ka jingïakhih jong kane ka longkmie. Ngi te ngi wan na ka liang jong ka Raid Nongtluh, ma nga dei Syiem Raid ryngkat bad kine ki Syiem Khynnah kine, ki Longson, Doloi, ki Machi te ngi ba ïatrei lang ha ka dorbar. Na ka liang jong ngi ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewsih mo. Bad da kata ka daw ngi wan ban kyrshan ïa kane ka khun ka hajar jong ngi. Ka riewkynthei kaba shim kat kane ka sienjam kaba wat ma ngi ki rangbah ngim nud ban shim. Kaba bun kum kine ki jingjia ïa ki story ka jylla jong ngi ba tang ki rangbah ki shim ïa kane ka rukom kum kane ban shah jingit, kane ban shah thngan. Hynrei da ka jingsngewburom, ka jingsngewbit ïa ka kum ka riewkynthei kaba la kloi ban ïehnoh ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti ki ksiew ban shim ïa kane ka sienjam. Ma ngi na ka liang ka dorbar raid ruh kum ka dak jingïakyrshan ïa ka kaba ka la shim kat kane ka sienjam. Ngim banse ban mih na shnong ban wan ban ai kata ka jingkyrshan ïa ka ba bad na ka liang jong ngi ngi kyntu ngim da donkam ban batai than shang ka jingsniew ka surok. Namar ïa kata la dep batai shait shait ngi ki la bit ngi. Ka jingkyntu jong ngi na ka liang ka dorbar raid ka long ba ka sorkar ka dei ban shim khia noh mardor kumba utei u surok u long uba kongsan. Ym dei tang na ka bynta jong ngi ka Umden area. Da ki spah spah tylli ki shnong kiba dei ban ïaid lyngba kata ka surok ki mad ïa kajuh ka jingeh. Ki raid ki don hangto naduh ka raid Marngar, la ong ka raid Khatpati, ka Muang, ka raid Mathan, shatei ki raid Khuswai, Marmain, kiba bun ki area kiba hap ban ïaid lyngba kata u surok ba ki kynduh ïa ka jingeh. Bad mynta lei lei haba utu u surok la ïaid lyngba shaduh sha Umsiang, ki briew kiba ju ïaid nangtei na Assam mynshuwa mynta ki hap ban ïaid na une u surok. Hynrei nalor ba ki jngai ka lynti, ynda la sniew ha une u surok ki ïa kynduh sa ka jingeh, sa ka jingsniew jong une u surok. Te liang jong ngi shisien ngi kyntu ïa ka sorkar lyngba jong PWD minister, CM jong ngi ba kin leh mardor ïa kaei kaba ine i longkmie la buh ka jingdawa khmat, ïa kaba ma ngi ruh kum ki paidbah, ki nongsynshar raid, ki nongsynshar shnong, ngi la ju dawa hi na ka por sha ka por. Hynrei ka sorkar ka la leh klet, kam ju pynsngew ïa kata ka jingdawa jong ngi kum ki paidbah. Ngi dawa mardor ka sorkar ba ka dei ban leh noh ïa kaba donkam ha kaban pynbha ïa u surok jong ngi. Hooid, ha kaba dei bad ka dei ka police department kumba ngi la i ha kine ki sngi kiba la dep, ha kaba kumno na ka bor jong ka aiñ SP bad kito ki police officer kiba la wan ban rung na ka bor ban rah ïa ka. Te ïa kane ngi sngew ba kam long ka lynti kaba dei, ka long pyrshah mo ba kumno u shynrang briew u sa leit rah ïa ka kynthei ha ka por bit por ïong. Te ïa kane ngi na ka liang jong ngi ngi ai ka jingpynrem kaba jur kaba ym lah ban leh kumne mo. Dei tang ka medical team kaba lah ban shim kum kane ka sienjam, la donkam da kata ka check up jong ka. Kim dei ban leit rah shawei shawei ka jaka kaba ngim lah ban tip shano kin rah. Hynrei ki dei ban wan hi da ka team jong ka medical team ban wan ban check up lada donkam da kano kano ka jingdonkam na ka bynta ban tip ïa ka koit ka khiah jong ka. Kata ka dei kaba ngi dawa na ka sorkar kaba dei ban tip ïa kane ka bynta. Haba ngi ïohi ka media, ma ngi ba shu peit ka media ngi ithuh ïa ka dur khmat jong u kaba la i long shongshit bad kaba ym da i pyngngad. Te na kata ka daw ngi dawa na ka sorkar ba ka dei ban bujli noh da uwei pat ba lah ban sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ngi kum ki paidbah.